Parlok be menta sajisen nga priang sobhai phi ha kane ka channel banik blog ha kane ka por nga kwa ban keren ka tu kat ne khandia dia kine ki kintin nga tip baro phi bahaya idi are ki sangkon ka ba ela khlat no nasla jong kane ka perthei phi la pen iru ya ga jing susi ya ga jing paitanut ka jong phi ya ga jing khlat no ka jong i Henry ngan ong ngai phi menta ha kane ka por naga ngin siu kaliang naga ngin pen pau ya ga jing ka bapura ya isar di ar ki sengkon ka ba ela khlatno nasla jong kan ga perthei ngin pen pau ya ga ta ga jing na banta jong idi ar ki sengkon da ka bangin ya teli ha ga voice of the people party namar baki bun bahagi bre ki badu jing kermen ya ga jing khlatno jong isar di ar ki sengkon nasla jong kan ga perthei yole se ki perkhat lala ga jong ga jing perkhat yole se baki ong ani la khlat di ar ki sengkon the voice of the people party yole se kan satlot no donru ki beting baga parti VPP mo bakan sarem no ki donru beting long kumanga ngating de ban rem no voice of the people party ban job no NPP ngas nguting ya kata na kata kadau nga ong ye phi kumngi ki pai bang ide ban ya teli bha ha ka voice of the people party marba ngide ban pau ya kata ga jing su ik ke jongi ya kata ga jing su khya ga jongi na banta jongi de are ki sungkon da ka bangin pen job don buram ya ka voice of the people party ha kata ga sngi election house nem ar hajar ar popra ngide ban long ki bai teli ngide ban long ki bai karshan ngide ban long ki bai suthu jingmod ha ka voice of the people party ka party hi ka ba layalam da u di are ki sungkon bad da u ba arden ka long hi ka party ka ba best bad ka ba baha bad ka ba e ya ki jai ban riu bad ka yalam da ka jing start da ka jing shempang hapo ka jala me clear ka jingi ban light na kano ka jing snew ka jing ma ka jing sutrim hapo ka jala me clear ka jongi ya ka bangin jit ya ka bangin kentaj ngati menta ki bun bha ki breu menta ki badang bha ha ki wei ki party nang bun bha ki breu ba isi ya ka ne ka voice of the people party ki donru ki boong nga ya idi are ki sengkon Henry nga isi ya ka voice of the people party ki ong kani em ka pau ya ka ta ka jingero arsap jong phi ya idi are ki sengkon haba phi ya idi are ki sengkon haji sha phimde shu bani se ya ka party ka ba idon wal ada idi are ki sengkon ela yap ela khatno nasla jong ka ne ka parthei Henry ngidang kan mawe i kanam jung i kadang sa ka burom jung i kadang sa ka jing kan mau jing kadang sa di kumta kerpat ngai phi pai ba baro hapo jela me clear jungi khasi bat jantia sevha pan telino ha ka voice of the people party de kani ka jing ong junga kani ka jing perthu jungai phiro om de re kata ka jing pan bor ka junga ban join ha kani ka party VPP de ki tu ki ba join ha ki we party re kata ka shong ha mon ka jungki ngemla ar ban pan bor ya kata kumbangi ya isar di are ki sengkon ibala khatno nasla jongani perthei kumta hi ngide ban ngide ban shanya ngide ban suthu ngide ban teli ha ka voice of the people party kane te galong kade tang kata ka jingkaran ka jonga kata hi ka jingpan bet te galong ha ka mon ka jongphi de ngakwa ban ong ye phi ha kane ka por phis ngaudon jingkarmen na em ba kane ka voice of the people party ba kan job house nem ar hajar ar popra ka bani khon election khamtam le habangila du ya we du kharam ba jonga voice of the people party yole se la duna ka tu kan ne khndiat nabanta ka voice of the people party haba komne ba de ar kisin konro imton shu ha kane ka party de kumtahi satang nakaliangi pa ibahi